ka step ka babha bat ka step ka bakemen ye phi lang baro sa jisin pan ngai khuble ye phi ka kerteng ka bathang tam jung utrai bat unong penim jungi Jesus Christ ngai khuble ya ki parlok ba ye bat ki nong pet ki baju pet na ka step ya kani ka khubor lingkot jong Good News TV ka khubor pat akan ka step ka bangakwa ban wanra ban ye phliu jungmut bat ban ye pusan lingba kani ka sngihi kalong syapang ka jingkhot ka jung blay ka jingkhot ka jung blay ka bangla pensyong nong rim na ka kitab Genesis kelenong ka basaw ka dekat ka baningkong bat baar tiu Adam ula itu ya ka ka tengah jung bat kelapun khun bat kelakha yo ukan bat kelaong ngala yo ubriu no utrai bat kelanang khapat saya Abel para jung bat Abel ulalong unong rilang berat bat ukan ulalong unong rap ya ke kendau kumbang laong baka phang lani ka benta ka bang kwa banya selok kalong ka jingkhot ka jong ublay pi hang ni ngi badan arngut sipara ukan bat Abel ukan ulong ukun ubaningkong jong Adam bat kiim bat Abel pat ukun ubaar tika jingkhot yu ukan kalong ba ulong unong rap ya ke kendau ndre Abel pat unong ri lang berat lani unong ap lang berat sibun ke jingtho ha ka Bible ki penpau ya ke jingkhot ke jong ublay bat ka wei na kita kalong ke jingkhot ya Jeremiah ngaju sngok tenat bahaban perkhat ya ke jingkhot ke jong ublay ya Jeremiah lenong ka baningkong ka dekhot ka basan ka baong habang ngampat penlong ya meh ka kepo ngala itu ya meh bat haba mempat mi na ka kepo ngala pen kentang ya meh ngala thong ya meh banlong unong ya thu lupa ya kijat benrio kata ga de jingkhot ke jong ublay ya Jeremiah banadu bompat penlong ya Jeremiah ublay ulatip lupa ya ka kerteng ulatip lupa kumno ban pendan kam yu bat ulatip lupa ru ya ke syapang Jeremiah kalong kum juru ublay utip yang abat ya phi nadu bompat penlong yangi nadu bang 4 kha yangi ublay ulatip ru wat ya ke kerteng ke jungi ladang ipet kumbang long ya ukan Abel Jeremiah perlok bayit ngipat ngisngu thu ne am ya ke jingkhot ke jung ublay ulakot yu kan ulakot yu Abel ulakot yu Jeremiah halaki jong ki benta ke jim ke jungi bat ngaju ong ba ublay ru ubu ingi halaki jong ke jim kum ke jing ai nuksa lada ong no lada don tang ki baterai kam haki office klam kinong rap ngin yo bam da lada tang kinong rap klam kinong nya akali on penkit da ya kita ki jing rap sya yo syahat ndrei ublay ubu ingi halaka jong ka benta halaki jong ki kam haka jing ke jingi ndrei ngipat ngilas nguthu ne ya kata ka jingkhot ke jong ublay namar kata iwei nangi ngidon ya ka jingkhot ke jong ublay Pausis ngusi ban ong baki brio bat khamtam ki parlok samla gini gisngi ki kendo bat ki dekat ela ka jong ka jing bat ong artat leyu ban om sngodon jing mentoy ndrei parlok ba tungin num klet ba ublay ubu yingi syakani ka perthai ringkat kata ga jing thmu lani ka purpose na ka benta ka buram ka jung ladon ka way ka news media hangte pori Amerika ka balatip kum kerteng kum kata ka USA Today kini ha bakila le ya ka way ka survey ka bakila bu ka jingkeli ka baong what would you ask God or any other supreme being if you could ask one question lani ke ay ka ba phi pinkli yo ublay lani ki way ka ba kham halor ya phi lada piolat ban keli ka way ka jingkeli kata ka de ka survey ka baki gila le bat ka jubab ka babun ka bakila yo kalong what is my purpose in life lani ka ay ka jing thmu jong ka jing shibun ki mensiam bakodor ki klumar ka jingmut hagi ni gisngi bat ka daw kalong bangim sngu thu tikna ya ka jingkhat ka jung blay
lakalong hakakam ki jam, lakalong hakajing puli ngijit lani ngim sngau thu bat kadai kata kadaw ba kasapin kelumar lani teng habang ila adon hagajing puli ngi babi bangi kumjit ya kata gajing puli lani kikam ki jam ngi babi kadaw hi kalong banadu kinengkong kisngi ngim sngau thu lani ngim sngap ya gajing khot gajung play ti gajing thmu ba kong san jong gajing im kajong ngi kibriu kalong kabaningkong bandan ya gajing selok lani kata ka relationship bat ublay habang ilet akmat ublay banduai bun sien gajing long jengi kalong ban pan la kalong ba kambun sin hingi pan ublay ayanga ya kata lani penlong yanga kumta rangi klet pat ban keli ublay ke ke ba ublay ukwa yingi ban le na ka banta jung ke ke ba ublay udan kata gajing khot lani gajing kwa na ka banta gajing im gajingi ngakwa banyak thu iwe jingi thu khana ha ka bayadai bat uwe ukpait ubadan arngut ki khun ksiu uni ukpait ngamara ka jinglong temen ka jungu lakwa ban yat kai ha kata ka kper ka jungu hanta ha jan yeng ti ula ong yi kita ki khun ksiu ban yalam kai hanta po kper ti kitaru kila yalam ya uta ukpait ujongki ndrei habawan pai no shiyeng kendit kensan upait usngau baka keti kala long thli bat haba ulapet usyam baka baje kala ja lani kala hap no na keti kejung ti uwei na kita ki kun ksiu ula ong ya uwei pat to api ipait nganlet penpet manga ya kata ka baje haba ulapoi hang tah po kper ulapet chani bat chatai umshim la syam ai bat haba umshim la syam ulas ngap ulah kelet i kita kisur jong kani ka pertai ulas ngap i jing ya jeng i baji tak barabakum kata kapor ba ula yo sngowi ta i jing pa ba i jing sawa ula let cha kata ka jaka badon ta ka baji bat ula yo ya kata ka baji tika i ka banga kwa ban ong lingba kani ka jing thu khana bangi ngidon kam ban sngu thu ya ka jing khot ka jong blai da ka bangi klet ya kisur lani ki jing sawa jong kiwe ki bawan ban pashat haki tendang skor ka jungi bat kadan kamingi bangin sngap bat ban sha skor ya kata ka jing khot ka jong blade ka bangi ngi pusan bat ngi penlet jingmut we na ki missionary uta bangi tip uta brother Andrew lani uta Anne Vanderbilt uni ong ya ka we ka jing ong God does not choose people because of their ability, but because of their availability. Ublay umshim la jit yikibriu namar ka jingla ka jungki. Andre ublay ujit yikibriu namar ka jinglong la kloy ka jungki. Ti ka kubor akan ni ka step kalong pa ublay ukhot yanga bat yapi. Ublay ukhot yanga bat yapi namar kata ka don kamingi bingin sngu thu ya kata ka jingkhot ka jung ublay bar habangi sngu thu ya ka jingkhot ka jung ublay ngila ban le ya ka ike da ka do not bat da ka mensim baro bar habangi le ke ike ngile na ka banta ka buram ka jung ublay ukhot yanga bat yapi ka ni ka step batungen sngu thu ya ka ni ka jingkhot ka jung ublay ba haba ublay ubu yangi ha kinu ki benta jung ka jingem ka jungi ai bangin le bat bangin ai ka babatam na kabanta ka buram jong ublay unkur khu yanga bat yapi iwe ki biyo ban snow ban pet ya kani ka khubor lingkot akani step ublay na kabanta ka buram jong amen tungin ya dwai ublay bat ukpa jingi bah meneng sa sisian pan ni sngongu ya kani ka khubor ka ba penken mau hangi shapang ka jingkhot ka jong me kumba me mala khot igi briu ka jong me ha ka bible bangi i me mala bu iki hala ka jong ka benta ka jing im ban ngenget scam ba me khot ru yangi iwe piwe ban me kwa ban pen bahayangi langi dan hakinunu ke benta jong ka jing ka jungi hagi kam gejang hagi jing puli ke jungi me kwa bangin ai ka bahatam sheme yarap yangi hakan ka step bangi habangi yo sngowi ka kubor lingkot kan dalong ka jing hikai ka bangi ngin sngow thu ya ka jing khot ka jong me bat habangi sngow thu ngin la ban le ka bahatam na ka benta ka jong me
Pedang ya bangu ikejing dua ikejing oblay. Nabagi ningi dua ngi pana katang Jesus Kristus belong nong pedang jingi. Amen.